Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka nika app na ka Play Store. Hatu pikwa baki janjong pi kin kuit bha, benar kam, daka Oswell Soup, hilaban yo na barok kidukan. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabanta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Nabanta ke jingkuli ka jingsio ka barik but hila ban legu ban kuli da ka education loan. Hila ruban syukola ho number kandai nyo saw san riu pranot. Lani kandai pran riu laisan, ar riu be kandai pra. Ki dikhot jong Federation of Person with Disabilities kabadai ka seng jong ki brio ki badan jing duna ki dikhot men haka arpu etre unai tung arja pulai kile kendo yo menteri badai pe ikatnat social welfare uba polling do ban pensngau ha u halor ki jing dawa ki badang sa teng ya ki ba ka sarkar jila kampat shem lala ban pun urlong hadu kini kisngi haka jinga kran ba uba starwen kharjana ubalong noyalam jong re kunhun ulay thu ba ki don henriut likimat jing dawa kiba kum ka kunhun kala pensngau sya sarkar jela bakan pej benya ya kiba ka sarkar kam patla setiawan pun urlong kat kum ka jingdawa ka jongki ulai thu ru ba polling do la kular bakum menteri on sapej benya ya ki mat jingdawa jong kani ka kunhun shwa banra sya sarkar iwan ai ka ni ka mat jingdawa ka bang li kren na kapor sya kapor te kat hadu menta ba ka sarkar kampat menteri kami te ka beningkong na kini ki mat jingdawa ka long ba ngikirpat ya ka sarkar ba nakamta gini ki bri ki dan juduna dokument ki batre ministerul haki department ba fer jong ka sarkar jilla bad ba ke lakno sarkar ka deban regularization ki kum ki permanent post ha ka group D kata ka ka pon minikong ka pon ka baar ka long bangi kirpat ya ki sarkar ba ka deban peniyaj da ka special recruitment drive hak bidai nakamta ki brio ki dan juduna dokument ki ba tre ki office sarkar ba per lada ki tu ki nong lada ki tu ki brio ki dan juduna dokument ki klat no lane ki resign na kam te ka balai ka long ba kat kum ka RPWD Act Hajar Khat Riu ka chapter 6 ka section lai pulai ka clause we edu lai ka ong ba ngikirpat ya ka sarkar ba ka dewan thung be yu ne member we MPSC but we DSC na kamentaban pe ya kajing yo kam yo jam na kamenta kibri kibran juduna komet bat ban identify lupa ro ya ki push shua ban pelaj chaka MPSC but DSC te ka basau kolong ba ngikirpat ya ka sarkar ba kadai ban bha bet samtali kisit kum kat kum notification bala penmi dak education department haka snem araja khat nyau bat kani kamlong renti ya kini ki school ki jaka IJ hikai jong ka sarkar nak takada ngasu ai nuksa kibri kibran juduna komet ki bapule lek pule nursing lek pule engineer lek pule kano kalan be fer kala lamang 100% katba what 10% kemai hadu menta ka batre kam ha de tangka ITI ne like wi department kamut kam don satia ka kanika kam tri kam satia kanika bah 100% ha kini ki school bat ki institution jo ka sarkar ting kaba san ni kerpat ri ka sarkar ba kadiban thungi kini ki sign language interpreter habaro kini ki function meeting emergencies but hakani ki kini ki office ki ba kibri ki bran juduna donet ki le yakandu ngan chu ai nuksa ting kibri ki bran juduna kimet ki bam yo sngo ber ki bam nang kren ki le don kam kum ha office jong ka commissioner for person with disabilities kum ha po social welfare ha po child development project officer kum DC office lada kitu kibri kim nang kren kim yo sngo lada kim don ki nong pen kelaktian ya ki kasim jing ya ki ru ban yo ya kino ki ba ki jiman toy ki bedai bat ka jing don kam jo ki ka sarkar ka di bantung ya kini ki no hikai special educator habaro ki blok jong ka jela Meghalaya kata ya ki ba hikai ya ki ba duna ka bor yo sngo ki ba hikai ya ki duna ka bor yo i bat ki ba duna ka bor perkhat
te kat adu menta ka sarkar kadang tung teng ngacu ai nuksa kum ka blok mau pelang na ka blok melim na blok nuksa kam judon berolai teliki tekiri gina hikai kidon tang kiba hikai ya ka kli lani ka khamat ka lani ka skor lani ka kumta tertel tengi kwa ya sarkar ba ka dewan tungi kini kilai teliki teri ki kategori kanang ba kibri kibran juduna de kanmet kin yo ya ka ji hikai nadu dang rit hadu ba kat nang ya kasnem joki kidon ki bampat rekam ru nadu kasnem araja khasan ru ka ba kabala penmi da sarkar ka minit ke bangi keren kalau ai kopi singiru ki ang bangin sale andre hadu mentaro tempat le telong kumtangi kejiwan ni kendu jongi ya iba polling do mentaka kenti te iong ba ngadang dei minister ba thamai ta ka sarkar ba thamai te ka ei ka ba gadon kam te yin le ya ka badon kam kat kum ka dei ka bha ji ki bri ki bri judwa kumet ta ba ngikirmen baka ni ka sarkar ka ba thamai le se kala ban le ki babahana bunta ka bahagamiat jo ki bri ki jurnal ki apa jelah ni kwa bakan le exam special recruitment tang ya ki bri pra beduna do khatmet bangin yo ya ka to ka pus kai tinga cuai nuksa subu ladanga nga 3LD bentang apa sendi SC nga ngeli exam sa ka head department te kamut ladanga 3 ya po district ngalit na saya di penen ngikwa ya ka to ka pus ka bangalarisan mga kamut nyin thap hi da kibri kibran juduna do khatmet ken nyin pele da exam ken hak biete bat kan ka jingdawa jingi long kat kum ka RPWD ak arja kan riu te kala kedau ba ni dawa ya ka sarkar ba ka de bantung uwi umembar hadi SC bat MPSC long bantung uwi ubri ubran juduna do khatmet habaro ki DSC bat MPSC ba unpit ya ka jing yo kam yo jam jo kibri kibran juduna do khatmet bat ba unpit ru kumno banmang ya ka pus na kamta kitu kibri kibran juduna do khatmet ken namar teng kano siliang kan ke jing yo kam le sela banong yo kam tang OH ne BI ne HI tingi kwa lada don ki membarang to kitip ken itu kategori BI HI ula ne menteri ya kan kam te hakaji keren jengi bat minister te uang ba ya kani tengin sara haka kabinet bat sapa ru ya ka list jong kini ki misterul baper ki batre ya ki office sarkar baper sapa ya ka list jong ki sa ka office commissioner for person with disabilities bakan penpoi sa minister in charge of social welfare.